kalong yung long sem. Kataga day kajingi kai, kabangin sedang ban ipet agani kesengi namar. Kajingi kai, isapang kalong yung long sem kaduna ba agani kesengi. But ngayo iru ba kidan kajingi kai kibobon kibami hakalang kapatay. Kibai kai kalong yung long sem kat kum ka rukom jong kapatay. Tenrei nganam kwa bangan hikai fi ia kilong ilang sem kat kum garukom jong kapatay. Ngakwa ngan hikai kalong ilang sem kabakat kum kajing bu bet bu rinti ke jong plain aga ketian ke jong. Te ngakwa bangan su pengen mau fi hang ne ba. Habang ngakren siya pang kalong ilang sem. Pili vin sno tro ba ublay upet ba siya kalong ilang sem jong aga jong. Kan mau ke baro ke ba ublay le aga nega pertay. Upet igi brio ki mami nagilong ilang sem ki per. Kabamut bau play udan ke jing snutenat ia gilang sem. Macam snutenat ia ke kitab Jeremiah. Kalau nang ke life way nang ke dekat ke ba ningkong wang hakata ke por ong try ngan long play jong ki yeng Israel bara. Fi wang ne ngade I am a God ngapa of all families. Ngande play jong ki long sem bara. Kabamut jong ki yeng Israel ke keren lang igi yeng kisam jingi kamat uplay usngo baha ma usngo tenat banlong uplay jong ki yeng kisam jingi te ngakwa haga ni gapor bangan ong fikum ne nang keren ni gani galong yeng long sem mentaga sngi nganom pat ai de se ki points ki ba kumnongin peniang galong yeng long sem kumno yeng jingi kan long Haringan si penisiwa ya ke jindan kam jong ke long ying long sem. Ke jindan kam jong ke long ying long sem ke badai. So ida pipek haga Bible baro ki brio kidan la ke jong ke long ying long sem. Kidan ki ying ki pami na ke ying ke ba he dan pat ki pami na ke long ying long sem ke ba red. Dan ki ba yabun dan ki ba khindiat dan ki ba dan buram labanong no dan ru ki bam da dan buram. Dan kilong ilang sem ki ba riu play, dan ki bam riu play, dan kilong ilang sem ki ba ang no dagway kentien ki ba riu spa, dan ru kilong ilang sem ki ba duk, ki ba jinjar. Ti da pipek ba baro ki brio la ka day ka ba he, na ka ba red, ki ba duk, na ka ba riu spa, na ka ba start, na ka bam start, nga kwa ka nong ifi baro hi ngidan lagi jong kilong ilang sem. Ti lada pipet naga Bible pipet unoa udah naga yeng asutanat ba unoa ala naga keren sepangga longi long sem ko jong unoa kadai ka yeng ka ba don jingi ka ishibon bat nga kwa bangan sekeren ini hadian rai nga shikwa bangan pen fi ba unoa udai ka longi long sem u blem khat yo unoa khat ga yeng bro wei la pipet bahayu Abraham udah naga jong yeng sem Abraham ru udan ke yeng kesem ke bakrau ke ba biang ke riuspa ke yeng jong ke jingek tapi pet yo Moses yo mi na long long sem yo bangan sekeren bahawat aga ne ji kai jonga menta ke singan kamshong aga yeng jong Moses nang ta pipet wat ujisu mo syukran kat wat ujisu dan lagi yeng kesem buan sini ke pertai udan lagi kemek pa udan lagi para ki jong udan lagi yeng sem udan la kashnong tau udan pi ngakwa anong fi uji so buwan chini ga pertai shong ado lai pos nam hala ga jong iya ka ba pun pau ba kalong yi long sami ga dai ga badan kam ting kwa ba ngini pet ga ni ga por ka ba ning kong ka ba ngi kwa ba ni kran khndiat nganom yo por nganom yo shibon nganom pat ngamal ba nganom pat kran shibon ga je dai ba kalong yi long sam kumnong in le nganom gur kom kan long Henry kabang kwa ngan peni fi mana kasi kadai bakayeng kesem kadan kampalat yu gajing MG. Pilipin iet ila gajong kayeng, Pilipin tip ila gajong kayeng, Pilipin anjing kikli ila gajong kayeng, Pilipin buram ila gajong kayeng, na pimi na kayeng kaba biang kat no na kabam da biang ne, piapan buram ila gajong kayeng kadai kayeng. Kaba pilahe ala san khala punang to kadai kayeng kaba penlong fi kumni kuma pilong. Tengah kwa bangan ong ipi agani kapar shikantian ngini keren agani kapar kawai ka point ka ba singan shu pen ipi kandiat nang ne ka point ka banga kwa ngini keren kandiat ini ka long sem kadai ka yeng ngan pen ipi ka yeng kadai ka jaka
ngan bu ni ka yeng ka de ga jaka jathai yangi ha ni ka perthai asna bai kata ka yeng ka de ga jaka jathai yangi ha ni ka perthai ka de ga jaka ka bangiyo ya ga jing tengen ka yeng ka de ga jaka ka bangiyo ya ga jing suk ka yeng ka de ga jaka ka bangiyo ya ka jing mo ya ga jing snow light lui ka yeng ka de ga jaka ka bangi yo relief ni don ka jing tengen ka jing pengat nang pai la ka jong ka yeng ta ka daw nga kwa bangan keren bahai ka ta namala da ka yeng jong pi kam de ka yeng ka ba pi yo ja thai na kwa nga nong fi ka ta ka de ka jing le ka jong satan ka ba shi kai pala u blay kwa ba long blay jong ki long yu long sam hare la ka yeng jong pi kam de ka yeng ka ba ja thai ka dan jing bakla hang no hang no bat nga kwa bangan ong fi kum ne shwai ka bangine ya chi khamat like na ka yeng hagani ka puthe ho ka jing ja thai yingi ka de shi benang yinum yo ja thai ka ni ka puthe hare blay utip bang idan kam kum ki priyo idan kam ka jing ja thai ubu ingi ye ka long inok sam ni yo ka jing tengan ni yo ka jing suk nang i poya la ka jong ka yeng tengan pen i fi ka ni ka por ba ma let's say ka ni ngala jukuran bro bor ba haga por ka jong David uno brio ukhlem yo ja thai ka jing em jong tapi pet yu David ude bakhlem em ya masai perkhat uno brio dan ka jing la ka bakham ka pang fi uno brio ukhlem em ya ukhlem em ya uno brio nadu dang khna u em bat ki lang brat shalom nadu budang khna ukhlem da em bat ki kme ki pa ya kata ka de ka pen phlai nga ma pet ki jing em jong David bat nda haba u sol le ben pen sles em na ga yem jong u jeseru yo David ki kham khat na ma balai ude upri uba laban ono u klem na yo ga jing ni was tin da pipet na kin ga jong play no brio ndawla on dawla la penia u go la yet kum to adinu shong ka yings ems klem ni shong si yeng la no shong yings em ru tang si po yo kan du jing us em solomon penia u hamad pet chklau ndaw ha pet chklau us shang kum to sheneng shirom ki brio go bon pelong yeng ka krem tapi pulia ga Bible u David u shong ka krem kambon namar pinapet pa ay ga jing jong David u yalam ama kibriyo ki tipi u budan tu ka krem adulam but ndaw shong ka krem adulam hiyo ibo David kibriyo ki wanwat yo David abole shong tu ka krem adulam tapi pulia ga nang ba arbu jong ka kitab Samuel ga beningko finap ba u David u namal ga ta ulalet no nang ta ba lepet no shi ka krem adulam habagi men jong u baro yi khpa jong gi asmo gata kilale yarno shata shu ko u David agni ga por uri ki kimi ka pa gi men ka para jong baro de ne krem uni pri u khlam de dan e long yi long sem ti ne pi pe jong ne bre wa shong krem na mar bagadan ga jingele ga dan ga jing be ga jong sim so na shipni ga ne khna ma pindu so to ga jing ka to ga yeng bala ga yeng jong pi kam de ga yo ja hat ga de ga e ti ka dan ga por ga ba wala du shong ga krem adula ndrei u khlam yo pat e ga ban shong sa ga ni ga krem na mar u sol wa yu pikin ma ba un like na ga ni ga jing shabe au sol u yo ga ga boy ba ta kalong mane pan jakari shipor sha Philistia nos in Philistia but in Philistia wa ai ga ni ga jika ga ba ga teng sikla vi puli na ga nang ga lai po kitab Samuel ga bening ko ndrei ka iga banga kwang an wan ra if yang ni ga dei ba nda haba ulet yele atma kat barus in Philistia ndrei kam dan ga jing skotnat jong gi shipai la be no iki ga wan phai no chula ga jong ga ye shipai gi badan bo David ki dan de gi phongot ki wan ban ye ya lang bo David ki support you ki shong ang ne sikla ki dan la ga jong ga ye ki dan la gi jong ga families ang ne bar gi ni gi family gi bi dan ang ne ki de gi jaka ki ba ga tinga ki khon gi shong ang ne u David nda den wala ya ko malais ni nanti wan po isla ga jong ga ye
Pipulin naga Bible kong ngan pulin nang balai po khat ben kong hamar ka bau David ba upat ba jong u kilawan po isha siklak ha kisngi ga balai ki amelek kila la hiat mai ga bang shiti i ga siklak ba gila job siklak ga thangi ga ga ding ba gila ring mraulu i kin thei ye bat baro ki ba haka barit ba khrau kim simpania in nuru ndrei kila shimno iki bat kila letno dia bau David ber ki priu jong u kila po isha ga ta shnong akmi la thangi ka daga ding bala ring mraw ki tinga joki ki khon chindrang joki bari ki khon kin thei joki anda kum taw David baru pat ba o bat u kila pinjam el ki tim kila yam hadu bagam dan bor shu ban yam fi nga shu pin i gane menta ki sni khlang ba bindu shai ba nga pet ye ga long yelong sempi u David u briu ba bo da go ki tim ulang u de briu ba u ba long u ba shinrang ga min sim da nga bo da ki tim si David udah nong ya lama berkerau. David udah beriu ubah ong bet no dekoi kentien ubah la ban yang marwai. Namar ula melian ndu dang kena ban ya jaga jing em kaba da khamda da ya. Henry nda pipek hakani gapor. Haba usha kentai naus iem Filistia. Umut banwan chala yang ringkat bat kibriu gijong sipai. Kibadon la gijong ga yang hang ne sikla. Na wanu yo i baka yeng jonki atang daga ding ya ki tinga ba ki khon ki tila ra no daga nong shun bat kim tip chano gidan fi nda haba wan she yeng kwa banganum kirki ban kirane gata fi nda fi shakhin time na ki brio nda fi ya aga jing em ka baklumar aga ne gaperte henry nda fi perkhat baka jinjar kat no shabar kadang ki jingale ka bajur shiga ya ga jing em jong fi shabar penbal lada fitip bangandang wan pai she yeng batang bangan supaya yeng kala biang inga namal balai nang po yeng ngadon jinja tha pikita de ga banga mawan ra ga point junga ga yeng de ga jaga jata u David ang ne uperkhat bet ba ngan wan she yeng wat na pleng junga ni ga jing sha kanta na ga ni pleng ni ga jing ma ga jing sha yale ga jing em ga jaw bat kini gi brio ga jaw gi rang ba brio ki perkhat bet ba yang ni pai lo shi yeng ba ya ga silanti da ka jing perkhat bang na wan yeng anyo jing jata da mar ha yeng ga dang tinga gi dang gi ko ga dang ga yeng ndaki wan ki lapen ban ba ki nong shun ki lawan hiya thama ki nong amelek la thang ki shnong thaw ki yeng sam la ra dot ki tinga ki khon ba man dan shu hi nda haba ka nabar pi ga du jing e nda pi wan yeng pi lap ba ga yeng ka don pen ban ha ka problem hanno pen yeng wala fi shen rang men siem kan no nga yo i ga ne ga jing i kai ga ba khra wa nga balai nga onga krau na mga yo iba u David baru pat ba u babat ki onga Bible kila penjamel ki kitian bat kila yam hadu bagim dan bo shu ban yam fika penyam yo orang ba brio kapen yo ga donot kapen luet yo ga donot ndah ba ki wan pai na ka tma bat bakimut ban wan ban jathat ala ga jonga yam andre ndah ba ka yam ka khlem long ga jaka jathat nda haba du no yega yeng ki khoni tinga yega yeng sa keba ka e than ni brio nga yo jingi kai bahana gani compare to la daw David de brio ba kudu yegi bobon upet yegi bobon ki badap ram ki khon swet on the Bible henry nda haba ya kendo jing e bat la ga jonga yeng kamde ga besu u haban yam ka Bible ka on ki yam lang na mabro ki du no yela ki jongi yeng kada do bakim dan bo shuban yam fiti bale ki yam namar mdan jing jata yega jing em jong ka jing du no yega lok yegi khon kam de ga suk yega jing em jong khpa bat ka jing yam ka de ka banin kong ga ban yarap yiki bat mdan lan ti daga wepat tamahang ni ga ong kim dan bor shu wal ban yam ru ngasal yo idon ki long yem ki balong kum ne te ki ba ki don shibon ki jing e aga trai ga ta aga let kawan ga jing em jong ki
Kimut banyo jat hat ala ka jong ka yeng re ka yeng la jong galang ka dujo. Dan ki kime ki kapagi ba do no ki khon daga drugs. Unang sure sa tan wan ban luti ka yeng ni gisni do no ki lok ki khon. Do no ki jing dai do no ki jing do no ki jing stu jing man. Ha ki yeng gisam. But ka yeng ka don ka jaka ka ba klumar but ka yeng ka kalong ko man ong no la luti ki yeng gisam ki brio ni gisni. Kim dan jing sok. Ngayo i ni. Macam berkat ini ngasnosun ini. Ba nda ba u David bat ke yeng bat kitu gisipai. Haba kiwan pai sila ka jong yeng giyo i lakut ndan nanti. Nga kwa nga nong figa ni kapor ndan do not ka ba ange. Ano David u ya. Nga kwa mendaga singi ba nga nom da kren ini ka kubor. Renga shipin iba ka yeng ka dega jaka ka ba piyo ka jing jatai. Renga ka yeng jong pi kam dega jaka ka piyo jatai. Shano bin pat. Shano bin lai. Manu ba laban ay jing tingyan ni fi. Nagtaga daw nga kwa mendaga singi ba nga shipin ifi. Pikir baha, pet baha ay laga jong ka yeng. Pet baha ay ka jing dega jong piyo yeng. Nga ni pi ki long kame. Daga jingkit kling nga kran ni nga tip. Naga Bible. Baga Bible ka ong kakantay ka bastat ka tay laga yeng. Hanay ka ba bid ka lit no ika dalagi jong kikati. Fitip ka ni gamat lada kakantay gamat ka kame. Kamnang bantay laga jong ka yeng. Ka yeng kamday ka jaka jathan. Ka yeng ka day ka jaka ka balong ka jingwit. Nga kran daga jing snot ho. Balada ka kantay kamnang bantay. Kaliit no ika dalagi jong kikati. Kidon kilong kami. Yabam tipan kudup ilagi jong kikon. Yabam tipan hikay bahay lagi jong kikon. Kidon kilong kami. Kibakaktian jong kikaklamon ra iga jing sukayang. Karukom im jong kikaklamday setiya kabuhan ra jing tengen yalaw jong utungay ilaga jong yalaw jong lok. Kimnang setiang ban pini iga lunti kumno ban beri iga jingaday yang sam. Nakakadaw nga siwan ra ang ni kelum nga keren lang nga nga por. Baka kami ningkong gaday makakanong tay. Vipuli kita probab ka nang bakhat do pilak ba. Usalaman wang kakintay, iya kakintay ka baba. Uay balaban siyam na mga dor jong kagalong kat kimao ruby. Kamamot adukat no kalong kordor kakami, kabadon ka jingla. Bantay ka yeng. Tapi puli gitu kita probab nang balai po pinsngaw lingo iga jingla jang gitu gabriyo. Pipuli ni nang nang balai po way. Uang gumni uang ngan puli na gadukhat ka ba sipo uang. Ya gabriyo ko bahaw e balaban siyam na bagador jang ka khamkor sipo ni girubi. Kado nuot utunga jang ka shani ka tuun kurdu jing mintoy. Kale bahayo utem ka basneo barog isni ka jing im jang ka. Fika kantay ka start ka day hang ni. Maling ka kran ka kantay na magaday ka kantay ka bawan ra ka jingsok. Kaday ka kantay ka banang bantay ka yeng. Kaday ka kantay ka banang ban penlong ka yeng ka jaka jata. Fika nga kran siwaya ka kame. Pagalong kame. Ya fiki long kame. Puli ka nga Bible ngam kran na ka kompertay nga kran na ka Bible. Baga Bible ka ang kadon nuot utunga jong ka shania ka nang unom kurdu jing mentoy. Kada ang ru kale bahayu u ka basneo baro isngi ka jing im jong ka. Fitip la ngan krentang igani kan simpor de kitayaw. Kani ka baong kale bahayu u ka basneo baro isngi ka jing im jong ka. Fi kani ka mo bitam. Findadan agalong yun ang sem pinyo i ba kamju dan lut ka ba biang lut ya bar. Finlap ba kandan ka por ka ba u ukpa jong yung snot ho wana yung snot ho. Nagi jingbun kam nagi jingkit kli ibu dan sabar teng snot ho nrai
Kadang ke polba, kadang ke kibriu ke bam snow tu ini. Ya kaban yaile bahaban yaine ban le bahaban it ban buram. Fini ikan wan ra ke jing su kan pen kelai ke do no jong kupa. Kani ke boong kale bahai u om ke besneu habaro kisni ke jing im jongka. Lada fila ban buat yang ini ke ketien jong blay kum ki long keme. Fini ike yen jong fikan dege beneng dege jaga jatai. Kaong gumno ni kawat yu nyuk lang berat, but ukun pat bega 3 months ngoba dalam keti ke kalongkum ke liang kai kawala mi ke jingbam sejingai ke ketia ru abadang miet but ke ajingbam mi ke bayeng but iki kam jong ki shekri kan tai angat lada pin puli ke ne brok away fin lap ke ne away ke kan tai ke bestan ke dai ke kan tai ke besmat besting ke bom jai tu kabam syang makia shi yen gibre kabatip ban pe bahai la gajong iya kabadan jing syang phang jing sta apin puli ne bible ne gibre la pin pe baha ka buram go jong tunga jong ka syang ga jing im jong ni gi kun dei na ga daw usa ong ne wang gum ne wang salaman ni gi ktien sngap gan puli ne ga khat ka ba life ho go ong ni ktien kajing itnat kalong kajing syukur bat kajing bahabriyo kalong kabathala hari ka kan thai ka bashakti ngutrai kataken ka banyo iro to ai hakano so ka kti jonka to ai ki kam jonka kin ro ika haka kando larangan krani ni nakrani ukpa baka kan thai baka im jing im ga badai abaka le bahayo ubro kisni kale banyo ya kajing ro kale banyo ya ka appreciation no lok nakikhon ka ai men se nga kena ni gani baka yeng jong fi kan kalalang ka chaka jata kam de yeng kaban ya ka jama ja bani pher jing ba ki gani ga ba ong andre ga kan thai ga ba shapting yo try ka ta ka ban yo yo kini ga ba ong yo yo ni kamat ka yo ga appreciation fi ong ni aya ka ta yo so ka jing le choka ai ba ki kam jong ka kini ro e ka la teng fi ke e ba ka kemi ga le anyi mdan ba appreciate utinga ai buram snot hukum no ban pen i yata finio i kadu men sem kadai tang brio ki khon kim snongo yaga jingle ba jung ka me pen biang bam pen biang kinu nang ret pen som sai ai boy pen he pen san ki dan ki khon ki balong pen ban ki klem appreciate e ka me ki dan ki khon men ta ki ba luti pen ban na ka me ki dan ki khon men ta ki ba pen long pen ban ka me kum ka mo pen long i ka kum ka brio ko besneu ayure pendu tia penjenjar halai kren timel ka me warna yeng le ke pan pisa pendek penjenjar ngala yo i ngene na ta daw ngakren ni galong long sam man sa pen i ru kom jogalong long sam reng shukran kulum na sni baga yeng juni kede ban long yeng be jata tungin pet ba ala la ka keme ga nang man te tungin ni troy lang ba la ka keme ku pau de ban yo i jing troy shitom o de ban nang man appreciate ki khon ki de ban snow ke ba ka keme ga la fini ga yeng jong fi gan de ga be jata hare khambon pin lap ta ki yeng dem de ga be jata ka keme ro kom snow tho ku pa rom snow tho ki khon ro kom snow tho ka yeng ga shilong tang ga jaka ga ba pia hala ba pia nia pi kam yo jata
Ikam sotanat man shimai bani godan hayya dan shibon ba kibriyo kibam sotanat ila ka jong hayya fitip nak no ikta ngam pen rem nama kadan ke ka bahaga yeng jongki ka bakim sotanat ban sha ban ngakerpat ningkong ya kilong keme fide ban nang ban pelong ke yeng jongfi ka jaka ka bajat hai ka baju ka sotanat ka betengen kami ke create atmosphere ke besot na dak yeng sa penlong ke tu ko long juga yeng kala air jong ke jing de yeng sam ke de ke besot na ngada kerpat ifi menang sni ba ngan krentang ye gani ye gani pa ba ke jing bom yo ye yeng ke jata kawan ra ke jing ab khra ko na mga yo iba ke yeng ke de ke jaka ke shlam ke bapelwan dur ye ke jing epcha ke yeng ke de ke shlam ke bapelwan dur yeng ke de ke shlam matara bisno tu abang ong ke shlam shlam ke de ke jaka ke bapelwan dur ke nar ban thang ban bom ban tiet ban pelwan dur na ka banta ke jing tu ko bapikwa dengan num dan por ban keren bo ni ne in se keren na ko pa voice message ndrai ngan chupen ken mau fi ba ka shiki shiki hebrew na ko khat we la keren biang ye ke yin ko jong moses sha ya lap igene brobo tare mata singa chupen i fi kindia na ka lanang ko khat we khat bar pulai ko da ka jinge yo moses abala khayo la puri di ki kime ki pa ju live nai na ba ki la yo ibo lang khulong ba halam pun ba kim sim shap ting ba hukum ko jong si nang nung inyo ki kime ki pa ki ba kum ki jong moses fi aba on ki kime ki pa ki ba don jinge kade ka ba kraw pala ta ba nyo ki kime ki pa ki ba don ka ju ko jinge kade ka ba don kam kalong sikyo ye ki khon ki kiti kadan jinge da shibon la da ki kime ki pa ki don jinge sus na imi takalong ba nga siya yung ika kami ka ngay ukpa uli akay tengteng ukpa umot ban siya kriplay ka kami kam tre tengteng ni jing per ni amru ide iba penubit palap ika jing yakalong yung sem na kamtakan ni amat yapat ka yang nga kwa mentaga sngi bangan ong ifi ya perkat bahay kani pet na kabentakan ni am yapat yang nga kwa nga ong ifi pet kanu ka jing siya kri ka baday ka yeng jong fi ki mat kum no ki shakri kum no ka jing em ki ka kalan em ab ki lek tu ka jing sang ki em bahan em ki em bet ne em ka jing em jong ki ka biang ne em nga kwa bangan pen ifi ba hagi ni isni ki dan ibri ka bisham ka jing la ka bomot nga lap ni ka way ki long ka me khambon sing sham ka jing la ka bomot nani ki khon ki sham ka jing la ka bomot ban ki sham ka jing la ka bomot ki lek jing sang kum to ki da shakri shi shayo blai te ndakile ti sang no shawai ukpa ulap ke jingdam ubernyam sa pet kata ada mga yo ingan keren bet na ni ko magalong ukpa sa bernyam pet balay balay no sa yin kami na marpa nila e per niam fi ni not wat ban pet na gadawa niam but ni not ru wat banam pet ye kata ga jingla ga jingim jong gibreo hara ni long ni khamdan ki klip ban ye ga niam tanga khwa wan sa keren no digine baro ang ni ga jingi kai ba bindu sloto ba ki kime ki pa jo moses ki de gibedan ke jo jingai ki anget lang ki kut lang ki buri lang yo moses ki klam shakting ye hukum jo paro na kata daw fi ki pun mi yo moses unong ela mo bakhrao ha ga protebra ko na kata daw ni shekwa ki kon ti ni ge no ki mi ki ba long ki bi shakri yo blay ki no mi la da ki kime ki pa kim dan ke jo ko jingai dengan net bagani ke jengi kai kala kir khui pi kan diat dengan ni pen kot no igani meta ke sngi ngen se petangi ke jengi kai pang loy long sem agar kom go kham janai nang ni shikhmat dengan ni twai ba ti ko pa agani ke sngi na alot sheme ke buram na net bagani ke jengi kai ke long sem ke long ke jengi khui ke bobon ai ba wat tangkat ni ngakren kan long ke jing shai ye ke bobon bikin nang ken twai ye ke bandan ke long sem abajat hai agani pertai ni ailo chime ka bara
Kutenge dong Jesu idwai. Amen. Amen. Doble ko kui pi ko blech.